Ka seng Hynñiewtrep Youth Council Nongstoiñ Circle mynta ka sngi ka la leit ban ïakynduh ïa u Branch Manager jong ka State Bank of India Nongstoiñ Branch ban ïakren halor ki jingeh ba ki khynnah skul bad ki riew paidbah ki ïakynduh haba leit donkam sha katei ka bank. Na ka liang jong ka seng ka la kyntu ïa u BM ka SBI ban wad lad kumno ban pynstet ïa ka jingpyndep ha kaba ïadei bad ka jingplie ïa ki account hapoh katei ka bank, khamtam ïa ki samla pule kiba hap ban apply ïa ka scholarship. Ym tang kata, na ka liang jong ka seng ka la kyntu ruh ïa u BM ba un ïakren sha ki bor ba halor jong ka SBI ba kin pynbun ïa ki jaka sei pisa lyngba ki kor ATM khnang ban pynsuk ïa ki paidbah nongsei pisa bad kumjuh ban pynthikna ba ki updating machine ki dei ban treikam bha khnang ba kan ym ktah than ïa ki paidbah. Ngan ka sngi wan mynta ban ïakynduh ïa u branch manager jong kane ka State Bank ha kaba ïadei bad ka jingslem ïa ka ban plie ki account ka ki khynnah skul. Haduh ba ka la pynlong ïa ki khynnah skul ba teng teng ki hap ban duh ïa ki scholarship namar ba ka jingdelay palat ba kin nangne na bank ban pynleh ïa kito ki account, khamtam ïa kito kiba plie thymmai. Te na ka liang jong u BM la dep ong ba ngin sa buh biang ki staff na bynta ban plie ki account khnang ba kan pynstet. Te na ka liang jong ngi ngi la kyrpad jur ba kin leh kyrpang ïa ki khynnah skul. Namar ba lada kin leh khleh bad ki paidbah bad ki khynnah skul kan ktah palat ïa ki khynnah skul namar kan slem kan shim na ka por. Te kumjuh ruh ym dei ngi wan ruh hangne ban dawa na u BM ba un ban buh biang sa ki katto katne tylli ki ATM machine. Te na ka liang jong u ïa kane u la dep ban kynsai ha ngi ong ba ki la dep ban wad ïa ka jaka, ki la dep ban ïoh. Te mynta ki ap sa tang ïa ka machine, sa tang ïa ki ATM machine ba kin wan poi. Ynda ki la wan poi kito ki ATM machine te na ka liang jong ka bank kan plie biang ïa kine ki ATM. Ha bad ka jaka ka dei hangthie ha Dangam Bakla hangthie hajan PWD department ha kito ki area. Te kumjuh ruh ngi la dawa ruh na u branch manager ba u dei ban pynbiang bha ïa kine ki update machine. Namar ba na ka por sha ka por teng teng kine ki update machine ki long ki thut bha. Te ki paidbah ka wanrah ka jingeh ïa ki paidbah te na ka liang jong u u ong ba u la dep kular ba nangne shakhmat un sa hap ban pynbha ïa kine ki machine. Te na ka liang jong ngi ka seng ruh ngin ïai ap ïa kata bad ngin ïai peit la kita ki ATM baroh khoit ki jingkular jong u ki long ne em shisha kumba ngi la dep ïakren mynta. Te ngin sa peit nangne shakhmat. Khublei shibun.